Ai nguh ïa U Blei ïa kaba la ïoh ban pynpoi ïa ngi naduh ba ngi mih mynnin napoh India, napoh Shillong, haduh ba ngin da poi sha kane ka shnong jong phi. U Blei la don ryngkat ïa ngi, la pynpoi suk ïa ngi da ka jingda ka jingker jong u. Te ka kyrteng ka jong nga ka long i Bah Sardius Kharpuli. Bad nga shong nga sah sha katei ka New Shillong kaba jngai kumba 20 duna kilometer ei napoh Shillong. Te nga wanrah ka jingai khublei ruh na ka balang kaba nga don ha katei ka jaka. Te ha kane hapoh ka ri Bangladesh nga la poi arsien hapoh Lumdenbok, bad ka dei ka sien kaba nyngkong nga ïoh ban poi pat ha kane ka shnong ka jong phi. Te nyngkong nga poi ha u snem 2019 kaba long ka jingseng assembly ha Lumdenbok. Bad mynta pat ngi ïoh ban wan ha kane ka shnong jong phi. Te ngi sngewtynnat shibun eh ngi ïoh ban ïaid kjat mo. Bad ngi Shillong te kat shaba leit ngi leit beit da ka kali. Te hynrei ngim ju ïaid kjat. Lah ban long tang 10 ka 5 minit. Hynrei mynnin ngi la ïoh ban ïaid kjat la kumno kumno hapoh 1 kynta duna. Te ngi sngewtynnat shikatdei eh ba namar ka ha Shillong bun ki briew ki ïoh pang shini, ïoh pang BP na ka daw ba la shong suk palat. Te hynrei nga peit sha nongkyndong bun ki briew ki kham koit kham khiah namar ba ki ïoh ban ïaid kjat. Te nga sngewtynnat ïa lade ruh haba ngi ïoh ban ïaid kjat kumto nga sngew kumba long kumba exercise ïa ka met. Te nga sngew kham dap eh ngi ïoh ban dap da ka mynsiem ka kmen shikatdei eh ban ïoh ban kynduh ïa phi. Nga shu bna mynta para ngeit hapoh Bangladesh mo ki bun, te hynrei ngi ïoh ban, katno ngi sngewkmen haba ïoh ban ïashem bad phi, ban ïoh ban ïakynduh bad phi, katno ka mynsiem ka kmen. Te ngi shu ïathuh khyndiat ruh ba ngi hapoh Shillong ngi ïa peit ïa khmih ïa kam jong U Blei hapoh ka District Mission kum u secretary. Ka District Mission ka long ka bynta ka dei hapoh ka jingpeit jong ka Mission Board. Ngi don ki District Mission ha ki district bapher bapher, ngi don kumba 26 tylli ki district hapoh ka Balang Blei Meghalaya Assam. Te ïa nga ki la buh kum secretary ban peit ban khmih hapoh Shillong. Ka kamram jong ka District Mission ka long ban pynbeit ïa ki nongkren ha ka jingïaseng mission, District Mission bapher bapher kaba ju long shisien shisnem. Ïoh ban pynbeit ïa ki nongkren, ban phah ïa ki balang bapher bapher ba don hapoh ka District Shillong. Bad ym tang kata, ïoh ruh ban phah ïa ki report ïa kiba ka Mission Board ka la ïoh ban pynkhreh ïa ki jingtrei ki jong ka ha ki lyngkha mission bapher bapher, ba lyngba jong ngi ïoh ban pynpoi ha ki balang bapher bapher hapoh Shillong. Bad ngi la ïoh ruh ban lum, ban kyrpad ïa ki para bangeit ba ki ïoh ban ïa ai sha ka mission. Ynda haba ki la pynpoi ïa ki jinglum jong ki, ngi ïoh ban phah sha ka Mission Board, khnang ba ka Mission Board ka ïoh ban pyndonkam pat ha ki lyngkha mission bapher bapher. Kata ka dei ka kamram ïa kaba ngi kum ka District Mission Shillong ngi ïoh ban leh. Te nga trei ruh hangtei hapoh ka headquarter jong ka office, nga kaba peit ba khmih ïa ki kot ki sla jong ka balang mynta la 30 snem tam. Naduh ka por jong Pastor Moore, Pastor M W Laloo, ngi ïoh ban ïa kit ïa bah ha kam U Blei hangtei. Te mynta ngi don ryngkat bad Pastor S K Syiemlieh, bad kumjuh Pastor Samuel, ba long Assistant Secretary jong ka Pastor Fellowship, ban peit ïa ki kot ki sla jong Pastor bad kumjuh jong district baroh ba don hapoh ka Meghalaya bad Assam. Te shisien pat nga ai khublei ïa phi para bangeit baroh hangne, naduh ki longkpa, ki longkmie bad ki khun samla, ha ka kyrteng ba thiang tam Trai Jisu, kumjuh ruh na bynta ki pastor president jong nga, Pastor P K Hujan, Pastor Samuel, kiba don ryngkat naduh mynnin, kumjuh i Bah Aman ba long rangbah hangtei hapoh ka Balang Blei hangtei hapoh Lum Bah Nongkseh, ngi ïoh ban ïa wan lang mynnin ka sngi. Te la ong ïa nga ba Pastor Samuel, ïa ong ba sa ïoh ban ïa syllok na ka ktien jong U Blei. Ha jingshisha ngam da dei eh uto u briew ba nang ban kren shibun eh na ka ktien jong U Blei, hynrei nga long tang uwei na pdeng ki shakri barit ba ïa kit ïa bah ha ka kam ka jong U Blei hapoh ka balang bad kumjuh ha ka circle, ka district, ba ong mynta ïa phi. Hynrei la bynshet pat ïa nga ban ïoh ban ïa sam ktien jong U Blei la ka long shi kyntien na kyntien. Lada phi peit sha nga phin ym ïoh ei em, hynrei ngin peit sha U Blei, U Blei un ïoh ban ai ka jingkyrkhu ka jong u ha ngi uwei pa uwei. Ba kane ka por ba step mynta kan ym long ba thylli, hynrei ka long ba la pyndap ïa ka ktien jong U Blei. Te shuwa ban ïoh ban sam ktien jong U Blei, ïoh ban duwai lang ha kane ka por. Trai Kynrad jong nga, ai nguh ïa me kaba mem shym la ïehnoh, me la don ryngkat ïa ngi naduh ba ngi mih mynnin na Shillong haduh ba ngin da poi shane ka Bangladesh, khamtam ha kane ka shnong jong ngi ki para bangeit ka trai kat. Ai nguh ïa me, mem shim na ino ïa ngi, me la long ryngkat ïa ngi ka trai. Kyrkhu ruh ha kane ka por shakri jong me uba ïeng kren ka ktien jong me u long thylli bad suda ka Trai baieit. Bym don ei ei em na lade ka Trai baieit. Pyndap ba me da u Mynsiem Bakhuid jong me. Ka ktien ka jong me ka Trai baieit. Kumba u ktien jong me me la ong ka Trai baieit. U briew um im tang da ka, da u kpu ba u bam man ka sngi, lah ban long ka ja ne ka jan, u im baroh da ka ktien kaba mih da ka ktien jong U Blei. Ai ha kane ka por ïa un kren ka ktien jong me ka Trai baieit. Ym ba ngan kren, hynrei Mynsiem Bakhuid jong me un pynshait bor. Ki kyntien baroh ba ïoh ban pynsngew na ka por. Nyngkong eh ki long ba pynsngewbha ïa ka mon jong me. Ki long ka jingkyrkhu ruh na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong ngi uwei pa uwei nga Trai. Aiti pynkyntang ïa lade uwei ka por nang sah baroh. Ha ka kyrteng U Jisu na pdeng ngi duwai ngi pan. Amen. Te ïa kaba ngi ïoh ban kren ha ka por, ka kham bun hi kaba ngi ïoh ban ïa peit na ka ktien jong U Blei. Te ka bynta ïa kaba ngi ïoh ban ïa syllok ha kane ka por ka long ïa ki katto katne tylli ki jinglong ka jong U Blei. Ki jinglong ka jong U Blei ki bun bha. Te hynrei ngi ïoh ban peit tang lai tylli ki jinglong kiba kham kongsan ki jong U Blei. Kawei na ki jinglong ka jong U Blei ka dei ka jingïeit, ïa kaba baroh ngi tip ba U Blei u long U Blei jong ka jingïeit. Te ha kane ka jingïeit la phiah ïa ki ha ki saw tylli ki bynta. Te katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, la phiah ïa ki ha ki saw tylli ki bynta, lehse kiwei kiwei ki lah ban shem ban kham bun ïa kata ruh. Te hynrei ha ka jingwad ka jong nga, hapdeng ka jingsngewthuh ka jong nga hi ka long saw tylli ki bynta shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, shaphang ka jingïeit. Kata ka long ka jing agape, ka jingïeit ka jong U Blei, phileo, ka jingïeit paralok, storge, ka jingïeit shi ïing shi sem, bad eros, ka dei ka jingïeit ba kynja doh lymne ka jingkoh brai. Kaba ngi kwah ban syllok ka long kine ki lai tylli ki jingïeit, kine kaba saw ngim donkam eh ban kren ïa ka, namar ka dei ka jingïeit ba koh brai, kata ngim donkam, kam long jingkyrkhu ïa ban kren ïa kane ka bynta kaba saw. Hynrei kaba ngi ïoh ban ïa peit ha kane ka por ka long ïa kine ki lai tylli ki bynta, ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit paralok, ka jingïeit shi ïing shi sem. Ïa kaba ngin kham pynbun kaba ngi ïoh ban peit na ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïoh ban ïa pule lang ha kane ka por. Te ngi ba ngi peit na ka ktien jong U Blei, nyngkong Ïoannis, ka shithi jong Ïoannis, ka nyngkong 4:8. Hangto ka ktien Blei ka ong, uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Hangne ngi i ba lada ngim don ka jingïeit, ngim lah ban ithuh ïa U Blei. Namar U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei ïa nga bad ïa ngi uwei pa uwei. La ngi peit ruh ka dkhot jong Ïoannis ka lynnong ba 3 khot 6, baroh ngi la lah lut ïa ka naduh ki khynnah barit. Ngi la lah lyndet ïa kane ka ktien jong U Blei kaba ong, naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uwei uwei baroh ba ngeit ïa u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ïa kane ka ktien la kren ïa ka ktien jong U Blei da U Blei hi, ïa ba la pynsngew ïa nga bad ïa ngi, ba U Blei u la ïeit ïa ngi, ba ngi long ki nongpop, ba la jot, ba la sakma, bym don jingkyrmen shuh, hynrei u la wan da lade ban pynmih ïa ngi ha ki por mynshuwa. Ha ka por ba U Jisu u pat wan, haba ngi ki briew ngi leh pop, ngi ju leit ha ki rangbah lyngdoh, kaba ngi ïoh ban kñia, ki ju phah wanrah ïa ngi, ïa ki, la kiba kham duk mo, ki wanrah ïa ki syiar, ki paro, hynrei kiba kham riewspah, ki wanrah ïa ki blang, ki masi ban kñia. Te kumta, na ka por sha ka por, ngi leh kumta. Khamtam kiba duk lei mo, man ba ki leh pop, kin wanrah ïa kine ki jingri ki jong ngi ban phah kñia ha ki rangbah lyngdoh, te ngin ym ïoh ban leh kumta. Lehse man ka por ngi leh kumta, man ba ngi leh pop, ngin phah kñia kumta, lehse lada kiba duk lei ki la duk syndon. Namar ba ki ban ïoh ïa ki jingri jong ngi, ban pynïap ïa ki blang ki masi ban kñia, kam dei ka kam ba suk. Te hynrei haba U Blei u ïohi kane, u la phah ïa la u jong u Khun Jisu Khrist, Khun ba marwei, ban wan sha ka pyrthei, ïa ka ban shah ïap ha diengphna Kalbari, ba ka snam ka jong u kaba la mih diengphna Kalbari, ba mih lyngba ki kti ki kjat jong u, ka ïoh ban sait ïa kita ki pop ki jong ngi baroh, ïa kaba ngi la leh. Bad ym donkam shuh ban kñia da ka snam jong ki mrad, hynrei da ka snam jong U Jisu, ba ngi ngeit ïa ka snam jong U Jisu, bad ngi kylla ba mut ba ngi phah sha u, bad ka snam Jisu ka ïoh ban sait ïa ki pop ki jong ngi uwei pa uwei. Te ka jingïeit kaba ar ka long ka jingïeit paralok, jingïeit paralok lymne kata ka phileo. Lada ngi peit sha ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 13, dkhot kaba 34. Ïoannis 13 lynnong, ka dkhot kaba 34. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïeit paralok hi. Da kane phin tip baroh ba phi long ki synran jong nga. Hangne ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngi donkam ban ïeit ïa ki paralok. Ban ïeit ïa ki paralok. Kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïeit paralok hi. Da kane phin tip baroh ba phi long ki synran jong nga. Lada ngi kwah ban long ki synran jong U Blei, ka donkam ïa nga bad ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki paralok ki jong ngi. Mathaios ka lynnong ba 22, ka dkhot ba 39. Mathaios ka lynnong ba 22, dkhot ba 39. Men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïa lade hi. Hangne ka ktien U Blei ka hikai ïa nga bad ïa ngi ba ngi donkam ban ïeit ïa la u paramarjan. Paramarjan ba shong marjan bad ngi. Lehse um dei uba long balang bad ngi, lehse u dei ha kawei ka jingngeit. Ka ktien U Blei hangne kam shym ong ïano ïano ruh, hynrei ka ong lada um dei uba ngeit ruh, lada u dei utu u paramarjan jong ngi, donkam ïa ngi ba ngi donkam ban ïeit ïa u. Ngin ïeit ïa u. Da lehse ngi shem ïa u hapdeng ka jingpang ka jingshitom, hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, donkam ban ïeit ïa uta u paramarjan jong ngi. Lada ngi don ei ei mo, lehse um don khaw shuh ban shet, um don shuh ban bam ban dih, donkam ïa nga bad ïa ngi ban ïarap ïa ki. Lehse u don hapdeng ka jingjynjar, ka jingpang ka jingshitom, um don bai dawai, um don pisa ban leit sha ki doktor, lada U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ka donkam ïa ngi ba ngin ïoh ban ïarap ïa u, lehse ban ïoh ban ai bai dawai lymne ban pynïalam ïa ki sha u doktor ban ïoh ka jingsumar ka jong u. Kane ka long ka bynta ïa kaba ngi donkam ban ïeit ïa u paramarjan. Bad kawei pat ka bynta hangne ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki para bangeit. Nyngkong Petros, ka shithi jong Petros ba nyngkong, lynnong ba 2, dkhot 17. To phin ñiew burom ïa ki briew baroh, to ïa ïeit para bangeit, to tieng burom ïa U Blei. Hangne ka ktien U Blei ka ong ba donkam ban ïeit ïa ki para bangeit, ban ïarap ïa ki ruh, ban ïoh ban kyrshan ïa ki, lehse ki don kiba tlot kiba swai ha ka balang ka jong ngi, ki bym ju kham poi sha ka jingïaseng, kiba tlot ban shakri Blei. Ka donkam ïa ngi kum ki bangeit kiba la san ban ïoh ban ïasyllok ïa ki, ban ïoh ban ai mynsiem ïa ki, ban ïoh ban pyni ïa ki ka ktien jong U Blei, ba kim dei ban shu shong ha ki ïing ki sem jong ki. Ka donkam ïa ki ba kin wan sha ka ïing pathang jong U Trai, bad kumjuh ban hikai ïa ki kumno ba kin pule ïa ka ktien jong U Blei bad ba kin ïoh ban duwai. Te kawei pat ka bynta ka long ban ïeit ïa ki nongshun mo. Hangne ka ktien jong U Blei mynne ka ong ban ïeit ïa ki paralok ka long kaba kham suk, ban ïeit ïa ki paramarjan ruh ka kham suk ïa ngi. Hynrei kawei ka bynta kaba kham eh ka long ban ïeit ïa ki nongshun. Mathaios ka lynnong kaba 5, dkhot ba 44. Hynrei to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to kyrkhu ïa kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun, to duwai ruh ïa kiba leh sniew ïa phi. Kane ka bynta ka long kaba eh mo. Ïa ki nongshun jong ngi kam dei ka kam kaba suk ban ïeit ïa ki. Ban ïeit paralok, ban ïeit ïa ki para bangeit ka kham suk ïa ngi, hynrei ban ïeit ki nongshun, ki briew kiba shun ïa ngi, kiba isih ïa ngi, kiba bishni ïa ngi. Lada dam dei da ka bor jong U Blei ngin ym lah ban leh kumta. Hynrei lada ka bor ka jong U Blei, ba U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin lah ban ïeit ïa ki nongshun ki jong ngi. Ka ktien U Blei hangne ym tang ba ngin ïeit, hynrei ban kyrkhu ruh ïa ki, ban kyrkhu ïa ki, nangta ban leh bha ïa kiba shun, bad ban duwai ruh ïa kiba leh sniew ïa ngi. Kane ka dei ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei, ïa kaba U Blei u la hikai ïa ngi. Ngi kynmaw ïa U Jisu ruh halor ka diengphna, mynba la sahnarphna ïa u, ïa kito ki nongshun kiba la sympat ïa u, kiba la shoh, kiba la sah da ki prek ki kti ki kjat jong u, kiba la sum ïa ka krung jong u. Um shym tim ïa ki, um shym la isih ïa ki, hynrei u ong pynban, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Pan map, u ïasaid pynban na ka bynta jong ki. Bad ïa uto u nongdakaid ïa ka diengphna ruh, uba la uwei na pdeng jong ki u la tim ïa u, hynrei uwei pat u la ong, ko Kpa, ko Jisu, ko Trai, to kynmaw ïa nga lada me poi paradais. Ba kumta uto u dakaid diengphna la u long nongtuh, la long nongpynïap briew, hynrei haba u kyrpad ïa ka jingisynei ka jong U Blei, U Blei u la kloi ban map ïa u, namar U Blei kumba la ong pyntan ba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Te haba ngi kynmaw shaphang ka jingïeit bad shaphang ka jingisynei bad shaphang ka jingmap, ngim lah ban klet ïa uwei na pdeng missionary ba don hapoh ri India, tangte hapoh Orissa, u Graham Staines. Ma u ryngkat bad ki khun jong u ki la dei ki missionary kiba wan napoh ri phareng. kiba ïoh ban ïalap ïa ka gospel jong U Blei ha katei ka ri. Ngi kynmaw kumno la shah thang im ïa ki katba ki dang don ha ka kali kaba ki shong, ma u ryngkat bad ki arngut ki khun. Kine ki briew kiba isih ïa ki niam Khristan, kiba isih ïa ki Khristan, kumba la ïakren mynne mo ha katei ka ïing ba ngi shong. Kita kiwei pat ngin ym da jer kyrteng ïa ki, kiba dei kiba nongshun jong ki Khristan. Katba ki dang shong ha kali, ki la thang ïa une u missionary ryngkat bad ki khun. Im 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 peit peit ki la thang ïa ki bad ki la ïap ha kata ka kali kaba ki shong, ka ding kaba ki thang la bam duh ïa ki bad ki la ïap. Bad kumta ki pulit ki la wan ban kem noh ïa une u briew ryngkat bad ki kynhun jong u, hynrei uba ïalam ha khmat khmat u dei une uwei na pdeng kita ki ehrang kiba la ïoh ban thang ïa une u missionary na Pori Phareng. Kumta la set patok ïa u bad ka ïing kashari ka la rai ban pynïap ïa u da kaba sien phasi. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ba ka lok jong une u missionary, jong une u Graham Staines, ka ong, wat leit pynïap ïa u, wat leit sien phasi ïa u, ïeh ïa u kumto milei, ngin ïa duwai ïa u ba U Blei un ktah ïa u, ba un phah ïa u. Mo, ma la dei kum ma nga ma phi te, uba kat u pynïap ïa la jong u lok, pynïap ki khun, lehse ngin ong to shoh ïa u, to tied ïa u, to pynïap la ïa u. Hynrei kane ka lok jong missionary pat kam long kumta, namar ka dei ka briew kaba la pule bha ïa ka ktien jong U Blei. Kam kwah ban siew kylliang da kaba sniew kaba sniew, ka kwah ban siew kylliang da kaba bha kaba sniew. Hynrei ka ong to wat pynïap ïa u, ngin ïa duwai ïa u ba U Blei un ktah ïa u, ba u ruh un tip ïa U Trai Jisu. Te ka donkam ïa nga bad ïa ngi ruh ban don kum kane ka mynsiem, ym ka mynsiem ban siew kylliang da kaba sniew kaba sniew, hynrei ngi don kaba siew kylliang ïa ki da ka jingïeit ïa kita ki briew kiba leh pyrshah ïa ngi. Te ka ktien U Blei hangne ka ong ruh ba ngin ïeit ïa ki nongwei, ban ïeit ïa kita ki nongwei. Ngin la ngi peit ïa ka ktien U Blei, ka Leviticus, ka kitab Leviticus, ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 34, hangto ka hikai ïa ngi ban ïeit ïa ki nongwei. Leviticus 19 lynnong, dkhot 34. To ai ba u nongwei ba wan hap hapdeng jong phi un long kum ïa uba la kha na phi, bad to ïeit ïa u kumba ïa lade hi. To ïeit ïa u kumba ïa lade hi. Kumba ngi kynmaw ka ktien jong U Blei ruh, ïa uto u nong Samaria babha, kumno ba la ïakynduh ïa uto u briew uba la hap hapdeng ka jingshah lute. La shah lute ha ka lynti kaba rong ïaid, ha ka lynti khlaw. Te hynrei une u nong Samaria babha u la ïarap ïa ki. Hashwa jong kata ki la wan ki rangbah lyngdoh, ki la wan kiwei kiwei pat kiba ïaid lynti nangta, kim shym ïarap ïa u. Wat la pdeng u don hapdeng ka jingmynsaw. Hynrei une u nong Samaria babha, haba la ïohi une u briew, u ïohi une u nongwei, u bym shym la ithuh ïa u mynno mynno ruh, hynrei u la kloi ban ïarap ïa u, ban rah ïa u ha uta u kulai, ha uta u kada, ban ïalam ïa u ban sumar, haduh ban da dep jingsumar jong u, ym tang ba la sumar, hynrei u la ai ruh ïa ka pisa ban sumar ïa na ka bynta une u nongwei. Hangne ngi i ba ka donkam ïa nga ïa ngi ruh ba donkam ban ïeit ïa ki nongwei, la ngim ithuh ïa ki, la kim dei ki para snam jong ngi ruh, donkam ban ïarap ïa ki. Te kawei pat ka bynta kaba ar ka long ka storge, ka jingïeit shikurim, ka jingïeit shikurim. Hangne ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, Kolosai ka lynnong kaba 3, dkhot 18 bad 19. Kolosai ka lynnong kaba 3, dkhot 18 bad 19. Ko ki kynthei, to pynhapoh ïa lade ha ki tnga jong phi, kumba dei keiñ ha U Trai. Ko ki shynrang, to ïeit ïa la ki tnga jong phi. Hangne ka don artylli ki bynta. Hangne ka ktien U Blei ka ong ïa ki kynthei ban pynhapoh ïa lade ha ki shynrang. Bad ka ong pat ïa ki shynrang ba ka donkam ban ïeit ïa la ki jong ki tnga. Te ha kine ki sngi ba mynta ngi i shibun, khamtam ha kata ka nongbah Shillong ka jong ngi, don shibun ki longïing longsem kiba pait kiba pra. Uwei na pdeng ki shakri ki jong U Trai ba long ruh u dkhot jong Mission Board, i Doctor S K Syiemlieh, ba long ruh u nongbishar mynshuwa hapoh District Council, i ïathuh khana ba i shongkai kumto, i ong ba kaba sngewsih ka long ba kham bun kiba ïa pyllait lok, ngo, divorce, ki long hapdeng ki Khristan, hapdeng ki Hindu, hapdeng Muslim ka duna. Hynrei kaba sngewsih i ong ba hapdeng ki Khristan don shibun kiba ïa divorce noh, kiba ïa pyllait noh. Kane baroh dei na ka daw ba kim don shuh kata ka jingïeit hapdeng u lok bad ka lok, hapdeng u kurim bad hapdeng ka kurim. Kim don shuh ka jingïeit, na kata ka daw ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra. Namar ba ki kynthei ruh kim nang ban pynhapoh ïa lade ha ki lok, bad ki shynrang ruh kim don kata ka jingïeit ïa ki lok. Dei hangta ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra ka wanrah hapdeng ka jingkrum kram hapdeng ka jingïasem. Ym tang kata, ka wanrah sa nang ka jingkhlad ba ka poi shaduh ba hap ban shim kurim da kawei pat, kata ka long ban klim pyrshah ïa U Blei na ka daw bym don shuh kine ki artylli ki bynta, ka jingpynhapoh bad ka jingïeit hapdeng kurim bad ka kurim. Te ka don kane ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ha kane ka por ba ngi donkam ban ïa burom markylliang ba ka kynthei kin tip la ka jong ka bynta ban pynhapoh ïa lade, u shynrang donkam ban tip ïa kata ka bynta ban ïeit ïa la kurim. Dei hangta ka wanrah ïa ka suk ka saiñ ha ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei. Te ka bynta kaba ar bad ka jinglong ka jong U Blei ka long ka jingkhuid. Ka bynta ka jong U Blei, ka bynta kaba ar, ka jinglong ka jong U Blei ka long ka jinglong jong ka jingkhuid. U Blei uba shakri u long U Blei ba dap da ka jingkhuid. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ki nongseng jong ka balang ka jong U Blei ruh, i Bah Wol bad i Bah Joy, ki arngut ki dei ki nongseng, nongsdang ïa ka balang U Blei hapoh ka Meghalaya bad Assam bad kumjuh hapoh ka Ri Khasi ka jong ngi. Nyngkong eh i Bah Wol Bah Joy kim shym la ithuh iwei ïa iwei, hynrei ka jingïalap jong ki, ki ïalap beit shaphang ka jingkhuid ba u briew u donkam ban lait na ka pop. Hynrei don uwei u briew jong U Blei uba la ong ïa i Bah Wol, u ong don uwei u briew ba kyrteng Bah Joy u ïalap kumba ïalap ma phi. Te i ong hangno u sah uta, te kumta la ïa uta u briew u pynïashem. Te ynda la kynduh i Bah Joy ruh kumta, la ong ïa i Bah Joy, la ong don uwei u briew ba kyrteng Bah Wol u ïalap kumba ïalap ma phi. Te ong, ong ka kwah ban ïashem ïa ki kumta. Ynda ba kine ki arngut ki la ïashem lyngba jong une uwei u shakri jong U Trai, la pynïashem ïa kine Bah Wol bad i Bah Joy, ki la ïakynduh. Bad ynda ki la ïakynduh ki la ïasyllok bad ainguh ïa U Blei ba kine ki arngut ki briew jong U Blei ha kato ka por kiba kham ha khmat ki la ïoh ban seng ïa ka balang jong U Blei hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Bad kine ki arngut ki la ïoh ban leit ïalap kylleng sawdong jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia ban ïalap shaphang ka jingkhuid ba u briew u donkam ban lait na ka pop bad ban im ka jingim kaba khuid. Ha kato ka por, kiwei pat kiba don ha kawei pat ka jingngeit, nam da jer kyrteng ïa ki, ki ong ba u briew un ym lah ban lait ka pop. U pop, ki pop, kumta ter ter, u briew un ym lait na ka pop. Hynrei ka jingïalap jong u briew jong U Blei bad Bah Joy bad Bah Wol ki ong em, da ka bor jong u briew phin ym lah, hynrei da ka bor jong U Blei phin lah. Donkam ïa u briew ban, namar U Blei u long bakhuid, ngin ym lah ban ïashem bad ïa U Blei lada ki pop jong ngi ki long kiba dang bit tyngit. Haba ngi donkam, ngi kwah ban ïohi ïa U Blei, ngi donkam ban don ka jingim kaba khuid. Te kumta ki la leit, ki la ïalap kylleng sawdong jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia bad ainguh ïa U Blei ba ka balang jong U Blei mynta hapoh ka balang U Blei Meghalaya bad Assam ka la don kumba ka la jan kot 700 tylli ki balang hapoh ka Meghalaya bad Assam. Bad ainguh ruh U Blei lyngba kane ka balang ka jong U Blei Meghalaya Assam ka la ïoh ban pynkha ruh ïa ka Mission Board. Bad ka ainguh ïa U Blei ba ym tang ka Ri Khasi bad Jaiñtia, hynrei ïoh ban ïalap ruh ïa ka gospel jong U Trai Jisu ha kylleng jong ka ri India, ha ka bynta bapher bapher jong ka ri India bad kumjuh ruh ha ka ri India, hapoh kane ka jylla jong ngi bad kumjuh ruh ha kane ka North East ka jong ngi kylleng kylleng kum ha Manipur, ha Sikkim, hapoh Arunachal, ha Assam, nangta bad kiwei kiwei ki jaka jong kane ka North East ka jong ngi bad kumjuh shabar jong ka ri India jong ngi, kum ha Nepal bad kiwei kiwei ki jaka bad kumjuh hangne hapoh ri Bangladesh kaba ngi ïadon mynta. Ainguh ïa U Blei ba kumba ki longkpa la hikai shaphang ka jingkhuid bad ha ki lyngkha mission ruh ngi ainguh ïa U Blei ki la ïoh ban pynrung shaphang ka jingkhuid ba ki briew ki donkam ban lait na ka pop bad im ka jingim kaba khuid bad kaba beit ha khmat jong U Trai. Te ngin ïoh ban peit na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi Nyngkong Petros ka lynnong kaba 15 dkhot ba 16. Nyngkong Petros ka lynnong kaba 15 dkhot ba 16. Hynrei kumba uta uba la khot ïa phi u long bakhuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Hangne ka ktien U Blei ka ong, kumta, kumba uta uba khot ïa ngi u long bakhuid, ka mut ba long U Blei u khot ïa ngi u long bakhuid, kumta ka donkam ruh ïa nga bad ïa ngi ban long kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Kata ka long ban khuid, ban long kiba khuid ha ki kam ki jam ba ngi trei. Ha ki kam ki jam ba ngi trei ngi long kiba khuid. Mo bun ki mynta, bun ki Khristan ki shah kynnoh ba ngi long kiba bamsap, la ngi long ki kam office ne ki kam business ne kino kino ki bynta. Namar ba kim shym bud ïa ka ktien jong U Blei. Ha ki kam ki jam ngim shym long shuh kiba khuid mo. Ngi dap tang ki jingbym khuid, ki kam leh tuh, kam leh thok suda, kaba sngewsih ka long hapdeng ki Khristan ruh ka long kumta. Te ka donkam ïa nga bad ïa ngi, na ka daw balei ka jia kumta, na ka daw ba kim shym pule ka ktien jong U Blei. Te kumta ruh ka pynlong ïa ki ban long sting, ban long ka jingim kaba synjor bad kaba sting ha kaba dei ba ki kam ki jam, ba ki kam leh thok, kam leh tuh, kam bamsap, corruption ka jur shikatdei eh hapdeng jong ngi ki Khristan, na ka daw ba kim shym la pule ka ktien jong U Blei ban long kiba khuid ha ki kam ki jam. Nangta ban long ruh ba khuid te ka jinglong jingim ka jong ngi. Ka jinglong jingim jong ngi ka long ba khuid ha ki bynta baroh, ka jingim man ka sngi. La ngi don ha ki office, ngi don ha ki skul, ngi don ha ki college, ngi don ha ki ïew ki hat, donkam ïa nga bad ïa phi ka jingim kaba khuid. Ka donkam ruh ban khuid ha ka ktien ka thylliej, ka ktien ba ngi kren. Long ki ktien kiba pynsngewbha ïa U Blei, ym ki ktien sih, ki ktien kiba ngi tim ïa kiwei, lymne ki ktien kiba long ba pynsngewsih ïa ki para briew. Kum kita kiei kiei, ka ktien U Blei kam shah ïa ngi ba ngi leh kumta, ka donkam ba ngi lah ban khuid ha ka ktien ka thylliej kaba ngi kren. Ba ngin khuid ruh ha ka bam ka dih, ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ba donkam ruh ban khuid ha ka bam ka dih, ban lait na ka jingmlien kaba sniew ha ka bam ka dih, la ka long ha ka kiad, la ka long ha ki drugs, la ka long ha cigarette. Wat la ka ktien U Blei ka hikai ruh shaphang u kwai mo, shaphang u kwai, naba ka ktien U Blei ka hikai ruh ïa ngi ba ngim donkam ban pynlut kpu, ban pynlut sbai ha kiei kiei ki bym long kpu. Mo, ïa kiei kiei ki bym long kpu ka mut ki bym dei kaba dei ka ja lymne ka nukru pynkdang ïa ngi, kaba tei ïa ngi, la ngi pynlut kpu, la ngi pynlut pisa ha kita kiei ki bym long kpu, kata ka long ka pynsngewsih ïa U Blei, ba kan ym long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te ha ka bam ka dih ruh donkam ban pynsngewbha ïa U Blei ba ngin bam tang ki jingbam kiba tei ïa ngi, ym ki jingbam kiba pynsniew ïa ngi kumba la jer mynta. Te kawei pat, sa kawei pat ka jinglong jong U Blei kaba lai, kata ka long ba U Blei jong ngi u long U Blei ba bitar. Mynne ngi la lap ba U Blei u long ka jingïeit, U Blei um lah ban ïeit sah ïa ngi. Te hynrei kawei ka por ruh kaba U Blei u bitar. Lada ngi ki briew, U Blei u la kren ïa ngi bunsien bunsien, lada ngi ngi pyneh la jong ka dohnud, kan poi ka por ba U Blei u bitar. Namar U Blei u don la ka jong ka por, um lah ban shu ïeit sah ïa ngi. La bunsien la sneng ïa ngi, lada ngim kylla ba mut, kan poi ka por ba U Blei u jong ngi, kan poi ka jingbitar ka jong U Blei na ka bynta jong ngi kiba kheiñ sting bad kiba leh sting ïa lade. Lada ngi peit na ka Rom 1, lynnong kaba nyngkong, dkhot ka 8. Ngi peit hangto kumno ka ktien U Blei ka ong ba dei bad kane ka jingbitar. Namar ïa ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng pyrshah ïa ka jingbymriewblei bad ïa ka jingbymhok baroh ka jong ki briew. Te hangne ngi i ba ïa kata ka jingbymriewblei bad ka jingbymhok ka pynlong ïa U Blei ban bitar ïa ngi lada ngim leh ïa kata, ka pynlong ïa U Blei ban pynbitar ïa ka dohnud jong u lada ngi ngi long kita ki bymriewblei bad kita ki bymhok ba ïaleh pyrshah ïa U Blei. Tang tang ngi peit ruh ka Rom lynnong kaba 2, dkhot kaba 8. Hangto ka ong ki bym kohnguh ïa ka jingshisha, hynrei kiba kohnguh ïa ka jingbymhok yn long ka jingbitar bad ka jingbitar ba ïai bat. Lada ngi peit na ka Ephesos lynnong kaba 5, dkhot ba 6. Ka jingbitar U Blei ka wan ha ki khun ka jingbymkohnguh. Hangne ngi i ba U Blei, kawei na ka jingbitar ka jong U Blei ka long na ka bynta ka jingbymkohnguh. Naduh ki kpa tymmen ka jong ngi, u Adam bad ka Im, kumno ki la lyndet ïa U Blei, kim shym kohnguh ïa U Blei, ki la pynlong ka jingbitar jong U Blei. Haduh kine ki sngi ba mynta ruh, balei ka pynlong ïa U Blei ban bitar? Na ka daw ba ngim kohnguh ïa ki hukum jong u, na kata ka daw ka pynlong ïa U Blei ban bitar. Rom lynnong ba 5, dkhot ba 9. Rom lynnong ba 5, dkhot ba 9. Te khamtam mynta la pynksan ïa ngi da ka snam jong u, yn pynim da u na kata ka jingbitar ka jong U Blei. Nangta ngin peit ruh na Jeremiah ka lynnong ba 10, dkhot ba 25. Jeremiah lynnong ba 10, dkhot 25. To theh noh ïa ka jingbitar halor ki Jentil ki bym ithuh ïa me, bad halor kita ki ïing ki bym khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. Te ngi peit ruh na ka Hebru ka lynnong kaba 12, ba 29, hangto ngi i ba U Blei u long ka ding ba bymduh. U Blei u long ka ding ba bymduh. Ngi kynmaw kumno ha ka por jong u Abraham ruh, kumno ba U Blei u la thang noh ïa ka Sodom bad Gomorrah, ki artylli ki nongbah. na ka daw ba ki briew ki la leh pyrshah ïa U Blei, kim kohnguh ïa U Blei, bad ki la leh ïa ki kam sang, ki kam pop haduh ba kata ka kam pop ka jong ki ka la leit haduh khmat jong U Blei. U Blei um lah shah shuh ïa ki pop kiba ki la leh. Ngi kynmaw ha ka por jong Abraham, ïa uwei na pdeng ki khunroi jong u, u Lot. Kumno ba kito ki briew ha kato ka por, ba kito ki angel ki la wan, kito ki angel ki la wan ban visit ïa u Lot, ban wan ha ka ïing jong u Lot. Ngi kynmaw kito ki briew ki la wan ban, ki briew ha kito ki por hapoh ka Sodom Gomorrah, ki la mut ban shoh ïa kine ki angel namar ki wan ha ka dur briew, mo, ki la wan ha ka dur briew namar ki dei ki riewphylla, ki briew kiba i lui lui, ki briew ba jam sim, ta ka daw ki i phylla ïa kine ki briew, ki i shrai, ki la i dom. Te kumta ngi kynmaw kumno ki la mut ban shoh ïa kine ki angel kiba wan ban visit ha ka ïing jong u Lot, ban ïathuh, kine ki angel ki wan ban ïathuh ïa u Lot ba u donkam ban mih noh na kane ka shnong Sodom bad Gomorrah, donkam ban phet noh naba U Blei un sa thang da ka ding. Te kumta u Lot ryngkat bad ki khun jong u arngut, ynda haba kine ki angel ki la maham, ki la ïoh ban mih noh na kane ka shnong Sodom bad Gomorrah, ryngkat bad ka lok, ryngkat bad ki khun. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki bsa kurim pat kim shym la ïa bud lang ryngkat ïa u Lot, mo, kine ki bsa kurim jong u. Hynrei u la ïoh ban mih na shnong Sodom Gomorrah tang u Lot bad kine ki arngut ki khun kynthei lem ruh bad ka lok. Te hynrei ka long ba sngewsih ba u Lot bad ki khun kynthei arngut ki la ïoh ban phet. U Blei u la ong lypa, u ong ba ym don ka, bym dei ban phai dien, mih beit, wat kyrtiang dien, tang shu kyrtiang dien phin sa ïap. Te hynrei kaba sngewsih ka long ka lok jong u Lot ka la kyrtiang dien, ynda ba ka la ïaid, sa ban lait artat na kata ka shnong Sodom Gomorrah. Ban lait artat, hynrei ka jinglong briew ka la ïohsngew ïa kata ka jingsawa jong kata ka ding, ka la sawa, ka la bam duh ïa ki ïing ki sem, ki mrad, ki briew, ka la lynñiar ka jingspah, ka jingsawa jong kata ka ding, kaba la bam duh ïa kita ki tiar ki tar, ki jingri jingdup. Lehse kane ka lok jong u Lot ka la ri shibun ki blang masi, ka la ri shibun ki jingri. Lehse ka la sngew bynnud jinglong briew, mo. Te kumta ha jinglong briew ka ong, to me lei ngan shu phai la ka phai tang, phai la phai dien, ngan shu peit ka jia aïu. Te ha ka por ba ka phai dien, kumta la ong ka ktien U Blei ka la kylla mawmluh noh ha kata ka por ba ka phai dien. Te hangne ngi i ba U Blei ka pynbitar ïa U Blei ban thang ïa ka Sodom Gomorrah na ka daw ba ki briew kim shym kohnguh ïa U Blei. Ngi kynmaw ruh ka por Noah la pynshlei ïa ka pyrthei jong ngi da ka um. Na ka daw ba ki briew ki la lyndet ïa U Blei. Haba U Blei u la ong ïa u Noah, to ïalap ïa ki briew ba ki kylla bamut. Hynrei ki la beiñ pynman ïa u Noah namar u shna ïa kata ka ïing lieng ha kata ka madan. Ki briew ki la beiñ ïa u, ki ong, oh, to men ba bieit, kumno u shna ïing lieng ha kane ka jaka kaba halor lum, mo, ka jaka kaba kum kane ka jaka ruh u shna ïing lieng, une u tymmen ma u la bieit, hynrei um shym bieit, hynrei u la kohnguh ïa ka jingbthah jong U Blei bad u la ïalap ïa ki, ïa kita ki briew ka jaka ba U Blei u sa pynjot noh ïa ki lada kim kylla bamut. Te hynrei U Blei jong ngi um lah ban ïashah sah ïa ki briew, kum ong mynne. La poi ka por ba U Blei u la kynriah noh ïa ka jingisynei ka jong u. Bad kata ka wan u slap, la wan u slap u 40 sngi 40 miet, u la pynshlei kata ka jaka bad tang u Noah bad ki khun jong u bad ka ïing ka sem jong u ryngkat bad ki mrad bad ki khñiang ki ksiah baroh ki sim ki doh ïoh ban la im. Hynrei ki briew ha ka por Noah, ki briew jong kata ka jaka ki la ïap lut baroh na ka daw ba ki la lyndet noh ïa ka hukum jong U Blei. Te lada ngi peit ha ka kitab Jingkheiñ ruh lynnong ba 16 dkhot ba 25, hangto ngin peit kumno kaba U Blei ruh u la bitar ha ka por jong Moses ïa ki nongïaleh pyrshah ïa u Moses, ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ngi kynmaw kumno ba U Blei u la bitar ïa kine. Lada ngi peit ha ka por na ka kitab Jingkheiñ lynnong ba 16 dkhot kaba 25 ter ter. Lynnong ba 16 Jingkheiñ, dkhot kaba 25 ter ter, hangto ngin ïa peit kumno ba U Blei u bitar ïa ki briew ba leh pyrshah ïa u bad kumjuh ruh ïa u briew jong u. Bad u Moses u la ïeng, u la leit ruh sha Dathan bad sha Abiram, bad ki tymmen ki san ki Israel baroh ki la ïabud ïa u. Te u la kren ha uta u paidlang, u da ong, to kynriah noh, nga ong, na ka ïing jaiñ jong kine ki briew bymman. To wat ktah ruh ei ei ruh em ïa ka jong ki, ïoh yn pynjot noh ïa phi ha ki pop jong ki baroh. Kumta Kumta te ki la kynriah noh na kata ka ïing jaiñ u Korah, u Dathan bad u Abiram baroh sawdong. Te u Dathan bad u Abiram lem bad ki tnga jong ki, ki khun shynrang jong ki, bad ki khynnah, bad ki la ïamih shabar, bad ki la ïeng ha phyllaw ka ïing jaiñ u Moses. Te u la ong, da kane phin ïoh tip ba phah U Trai ïa nga ïa kaban leh ïa ka kam baroh, bad ngam shym la leh ïa ki na ka jong ka jingmut. Dkhot ba 31. Bad ka la jia te katba ki dang wai noh ïa kaba kren ïa kine ki ktien baroh, ha kaba ka khyndew kaba hapoh jong ki ka la kad arliang. Te kata ka khyndew ka la ang la ka shyntur bad ka la nguid noh tylli ïa ki, bad ïa ki ïing jong ki, bad ïa ki briew baroh kiba dei lang u Korah, bad ki mar baroh. Te ma ki bad baroh kat kiba ïadei liang ki jong ki, ki la leit hiar sha ka dujok, bad ka khyndew ka la dam halor jong ki, bad ki la ïap duh noh hapdeng u paidbah. Te hangne ngi i ba kine ki ba leh pyrshah ïa u Moses, ki nongïalam jong ki ki dei kine u Dathan, u Abiram, bad kiwei kiwei kiba leh pyrshah ryngkat bad kine ki khun ki kti jong ki, ki party jong ki, kiba leh pyrshah ïa u Moses, kiba kren beiñ, kiba leh pyrshah ïa u briew jong U Blei. Ngi kynmaw kumno ba u la ong ba u Moses u ong, kino kino ba leh pyrshah ïa nga sngewbha kin ïeng hangtei shiliang. Te kumta ki la ïamih party, ki dang mut lehse ba kan don ka thma lymne ka kumno kumno, kim tip ba U Blei un sa bishar ïa ki. Ynda ba ki la ïeng ha mar shiliang, te ki briew ba leh pyrshah ïa u Moses. Bad ha kata ka por hi, ka ang kata ka khyndew, ka khyndew ka la kad arliang bad ka la nguid ïa kita ki briew ba leh pyrshah. Im peit peit, la ong ba kita ki briew ha kata ka por hi ki la hap shapoh. Bad ym tang ba ki hap, ki la hap, ha ki la poi shaduh ka dujok. Ha kata ka khlem hi, kita ki briew ba leh pyrshah ïa u briew jong U Blei u Moses. Te ngin peit ruh ha ka por jong u Jonah. Mo, ngin peit ha ka por jong u Jonah, kumno ba U Blei u mut ban pynjot noh ïa ka Ninibe, namar ki briew tu ka jaka ruh la syriem kum ha Sodom Gomorrah, la syriem kum ha ka por Noah, ba ki pop jong ki briew hapoh ka Ninibe ruh ki la leh, ka la kiew haduh khmat jong U Blei. Ka la kiew haduh khmat jong U Blei, haduh ba U Blei um lah shah shuh ïa ka pop kaba ki leh. Te hynrei ka long kaba sngewtynnat bad ba ynda haba u Jonah, ha shuwa jong kata mo, u Jonah, U Blei u la phah ïa u, hynrei um shym kohnguh, u la leit pynban sha kawei pat ka shnong Tarsis. Te hynrei U Blei u la phah ïa u dohkha ban nguh ïa u. Te hynrei u la kylla bamut hapoh u dohkha, bad u la ïoh ban prie pat ïa u, ynda haba u la kylla bamut u la leit pat ban ïalap ha kane ka shnong Ninibe. Ban ïalap shaphang ki pop ba ki leh, shaphang ki pop ba kine ki briew nong Ninibe ki leh. Bad kaba sngewtynnat ka long pat ba kine ki nong Ninibe ki la phai sha U Blei. Ym kum ha ka por jong Noah, ym ha ka por jong Sodom Gomorrah, haba ki ïalap, ki shoh pynban ïa ki briew jong U Blei, ki kren beiñ pynban. Hynrei kane ka shnong Ninibe ka kham pher na kitei ki artylli ki shnong. Kaba ngi ïoh ban ïa peit na ka por, ngi ïoh ban ïa pule kham bniah na ka ktien jong U Blei na ka por. Te ngin peit kumno ba kane ka shnong Ninibe ka la kylla bamut. Kitab jong Jonah ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6 ter ter. Te kata ka jingbna ka la leit poi haduh u syiem Ninibe, bad u la ïeng na ka khet, bad u la buh noh ïa ka jaiñkup syiem, bad u la tap ïalade da ka jaiñ byrni, bad u la shong ha dpei. Te nyngkong eh, u la ïohsngew ba U Blei u sa pynjot ïa ka Ninibe. Kane ka jingbna ïa ka jingpynjot jong U Blei ka la poi haduh u syiem. Ka la poi haduh u syiem, ba la ong ba u syiem, ïa ka jaiñkup syiem jong u ruh u la weng noh. Bad ym tang kata, u la tap ïalade da ka jaiñ byrni, mo, ka jaiñ byrni, ki por mynshuwa ba pat don ki durmat, ki jaiñ byrni ngi ju buh ban siang kjat, mo. Te da kane ka jaiñ byrni kaba jaboh, la ong ba u la tap ïalade. Namar u sngewsih ïa ki pop ba ka ri ka jong u, ka jaitbynriew jong u ka la leh pop pyrshah ïa U Blei. Bad ong ruh hangne ba u la shong ha ka dupei, ka dupei dieng ba ngi thang, da une u la shong hapoh u dupei ban pynpaw ïa ka jingsngewsih ka jong u bad ki briew jong u ba la leh pyrshah ïa U Blei. Bad u la pynbna bad pyrta ïa ka Ninibe da ka hukum u syiem bad ki myntri jong u, u da ong, u briew lane u mrad, ki masi lane ki langbrot, kin ym mad ei ei, kin ym bam phlang lane dih, Hynrei ban tap, hynrei ban tap ïa ki da ki jaiñ byrni bad briew bad mrad, bad kin pyrta kang ha U Blei shisha ba kin phai noh uwei uwei baroh na ka lynti basniew. Hangne ka long kaba sngewtynnat ba naduh u syiem u ïohsngew ïa kane ka jing, u la ïohsngew ïa ka jingmaham jong u shakri jong U Blei u Jonah, bad u la ong ïa ki ba ma u hi u la pynmih da ka hukum syiem ïa ki briew baroh ba ki donkam ban shah jingit, ban ym bam ei ei. Te ngi bunsien ba ngi shah jingit mo, teng teng ngi shah jingit tang ïa lade. Teng teng ïa ki mrad ngi dang ai bam, ïa ki sniang ngi dang ai bam, ïa ki syiar, ki masi kumta ter ter. Hynrei la ong ba u syiem u la hukum, wat ïa ki mrad ruh ym donkam ban ai bam ai dih ïa ki. Donkam ban pynshah thngan lang ïa ki ruh kumjuh, kum ka dak ban pynpaw ba ngi la sngewsih ïa U Blei, ngi donkam ban shah jingit, ban phai noh na ka pop jong ngi, khnang ba U Blei un map. Te kane ka long kaba sngewtynnat ba ka long ynda haba U Blei u la ïohi shisha ba ki nong Ninibe, ba ki paidbah baroh, naduh u syiem, ki myntri ryngkat bad ki paidbah baroh ki la kylla bamut, U Blei u la kloi ban map ïa ki bad um shym pynjot shuh ïa ki, hynrei u la ïoh ban pynim ïa ki. Te hangne ngi i ba U Blei uba ngi shakri u dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. La ngi la leh pop ïa U Blei, la ngi la sngewsih ïa U Blei, hynrei u kloi ban map ynda haba ngi la kylla bamut. Ynda haba ngi kylla bamut, ka dohnud jong U Blei ka jem noh, ka dohnud jong U Blei ka long, ka um noh mo. Kata ka jingbitar jong U Blei ka kyrïah noh ynda haba u ïohi pat ba ki briew ki kylla bamut bad ki pan map na U Blei. Te donkam ïa nga ruh ïa ngi ba ngi donkam ban phai sha U Blei, la ngi la leh pop, la ngi la jngai na U Blei, la ngi la pynsngewsih ïa u, hynrei la ngi pan map na U Blei, ngi kut jingmut ban im ka jingim kaba hok kaba riewblei, U Blei u kloi ban map ïa ngi. Te kumta ruh ha kane ka por ngi ïoh ban pynsngew ïa phi, te U Blei kine ki lai tylli ki bynta, U Blei u long ba dap da ka jingïeit, u long ruh U Blei ba khuid, bad u long ruh U Blei ba bitar lada ngi lyndet ïa u. Te to U Blei un kyrkhu lem bad kine ki ktien ba pynïohsngew ha kane ka por. Te shuwa ban shong ïoh ban ïa duwai lang ïa U Blei, U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Kum ong mynne ha ka ktien, ha ki kam, ki jinglong jingim jong ngi baroh, ai ngin long ki jingshai jong U Khrist ba pyrthei kan ïohi ïa ngi. Kiwei ki bym ngeit kiba ïohi ïa ngi, kin ym ïohi shuh ïa ngi, hynrei kin ïohi ka dur jong U Trai Jisu lem bad ka jingim jong ngi ba im man la ka sngi. Kaba ngi im, la ngi don ha ki ïew ki hat, la ngi don ha ki jaka trei jaka ktah, ba ngin ïapher na kiwei pat. Ngi long ki briew ba kyrpang, ki briew kiba pynim, ki briew kiba pynkylla dur da U Trai Jisu. To ïoh ban ïa duwai lang na por pan bor na U Blei. Trai, ngi ainguh ïa me ha kane ka por, namar Trai, u shakri barit jong me bym long ei ruh em, la ïoh ban pynsngew ïa ka ktien jong me ha kane ka por, Blei jong nga. Ïarap te Trai ïa ngi.